Uwei u briew uba riewspah bha, uba kyrteng u Bah Jakleh. U Bah Jakleh u don kawei ka jaka ba heh bha, kaba don par mawshun bad dewïong. Te u Bah Jakleh u la mut ban ai wai ïa kane ka jaka ha uwei u briew uba kyrteng Stad Bhuid. Ha ka dor 20 klur tyngka, la ïakut ruh ba dei ban pyndep hapoh 10 snem. Hynrei shuwa ban thoh ha ka dulir, u Stad Bhuid u la ai da ka kiad haduh ba u Jakleh u la buaid bad shong shit bha. U Stad Bhuid u la thoh ïa ka dulir bad u la ong ha u Jakleh, Bah Jakleh, ngan pyndap sa uwei u not mo hadien jong 10. U Jakleh u la jubab, Hap biang Bah Stad Bhuid namar u not um long ei ei. Te ynda la kut 10 snem, u Bah Jakleh u la leit ïa ki dui u Stad Bhuid. Namar ka la kut ka por wai, hynrei u Stad Bhuid u la sei ïa ka dulir kaba na 10 snem ka la kylla 100 snem. Lyngngoh ngaiñ u Bah Jakleh. Hangta u Bah Jakleh u sngewthuh ïa ka dor jong u.